Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingbam nang Kibor district ban peniat ya karung kami Kibriu bat ki kali Palau ka Shlem Trekam u deputy commissioner ke East Khasi Hills kalawan ra ka kenrum kenram bat jing khap nya hakini kisngi kham tam menta balalet tap kerteng ki kertong ki bayo kun ya ka election MLA Arhajar Arpulai. Kani ka jing khap nya la sakhi namar ka jingrung ki kali kat bamon sha Palau jom kani ka Shlem Trekam bat ka jingrung jingmi latlan ki pajba. Wat haki kerdop ba jom kani ka Shlem Trekam dan satya ki nong apara ban pet ya ka jingrung jingmi ki kali bat ki pajba. Mentangin kmi e kini ki dor kumno gani ka Shlem Trekam kalong. Haki election ki balalet haki sinam bamenchwa ki bor penyat election bat bor district ki juper kheng bandrung latlan ki kali bat ki pajba kham tam hagi sngi bedang thep kerteng ki kertong ki bayakon election ka Shlem Trekam UDC ke East Khasi Hills pediru ka batam ki constituency kata hadu khatsantali ki constituency. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela